Mas Bakhuid Hinduai dan Kapantai pen Klein Balang Kars Imyong ban yo Lait-ïa kajing kia kumjuru Nakapantai ban shan tekar bedan pedang sistem apa hospital Simjir wai stang Mas Bakhuid nomor Lait-ïa Sapulai Lait-ïa Sapulai Katang ukpa badukon badumansem Bakhuid amen ka jungi jung try jungi Jesus Christ bad ka jungi jong ublay lem bad ka jing selok jong umansem Bakhuid kinon rengkat bad pi baro bad pi ro kohan men ko para ha kan ikhlemat habang yeng khmat kaduan kadupat ka jung blay sachisin to kengen kan mau yalade Yakiktin ki bautrai Ukraine how Moses ha gospel bamenta ha jing polek badengkong menta ka Sngi ka jaka ka bangi yeng je ka de ka jaka ka Bakhuid ka jaka ka bakantang ka jung ublay den matakadaw ngi haban bread no ban i no ya ki jing duna ya ka jing tulat bad ki pop ki sang jungi baro khnang bangin long shisha kita ki brew ki babid dor ban ya kren yo try pat ban priang yo ha gadanot ha ka man sim pat ha ka jing em ka jungi to ai ba ka ne ka jing priang ka jungi yo jisu ka pan long yingi ka way pat u ban ngang la susu ban i ban shakri yo ha ka ta kurkom ka bakarpang ka bawla khot yingi ban shakri dan mat ka daw ha ka ne klamat to ken ko han men ko para hakmat jong ublay u e ju bai snei ngi pen red yela de but ngi pla yala ki jong ki pop ki sang da ka jing du wai ka jungi nga pla how blay badan bor baro badia pi ko han men ko para bang la le pop shibun e da ki jing perkhat da ki ten da ki kam da ki jing lek let da ki jing le palat jonga da ki jing le palat jonga da ki jing le palat bakraw e jonga namar kata ngakarpa dia kamaria Bakhuid Kabaya sa katay soti ya kangel bad kirikod badia pi ko hanmen ko para banduway na kabanta junga how try ublay jungi ublay badan borbaro unis na yingi madalama bigi pop jungi unyalam yingi sha ka jing em bom jukut amen try can rad ko play say yangi try can rad ko play stay yangi Cristo oh Cristo oh no penim jongi penim yangi
nginang bu khmat utrai ya gijing duai kiba ngilabu haswa bangisdang ya kamas ke Bakhuid berkum juru nginang bu ban IT la de how try ya gijing don kam jingi baro bad gijing tmu babaha jongi ni duai ro na kabanta kamansim balakladno jong I graceful marngar ai boble try kanrat un ai I ya gijing jatai bom jukut ha kahima gijing u Ko blei me bapan pau ya gajing shai jong gajing shisha jong me ha gitu kibayat wer knang bikin sembiang ya kelenti to ai babaro kibalanyeu kum ki Kristen namar gajinget ka bakipla kinla ban kentaj yakat ka bapersha ya kata ka kerteng bat bakin bud ya ka kat ka badai daw trai jong Jesus Christ kon jong me ube mer basan sha rengkat bat me ha gajing long away jongman Bakhuid ublay junom la junom amen Kajing pulen kitab Exodus ha gito kisngi Moses sulaap ya kakanhun nang brod jong uktau kurim jong u Jethro ulang do Midian bat ulayalam ya kakanhun lang brod jong u shaka dong Sngi jong kari kenja bat ulapoy sha Horeb ulum jong ublay te wangel utrai ulapau ha u ha kathalit ding na padang uway uding sangum bat ulapet bat hakmi uding sangum umeding henrei ing satya te Moses ulong ngan let shatai ban pet ya kat kani ka jing yo I ka bakrau balai keng uding sangum ing satya haba utrai ulayo I ba upai shata banwan jungo ublay ulakot ya u na uding sangum Moses ulati ngadon hangni te ulaong wan shajan tolot no yakijuti jungpi nakikijat jungpi naba kajaka ha kaba phiyang kalong ka khendeu ka Bakhuid te ulaong ngalong ublei jung ukpa jung phi ublei jung Abraham ublei jung Isaac bat ublei jung Jacob Moses ulata pila ka khmat namarba uteng ban pet ya ublei te utrai ulaong menta hakmi ka jinglen nyar ki kon Israel kalapoy shanga bat ngalayo I ya ka jingban ben da kaba kinong Egypt kila ban ben yaki ale ngan paya pi sha uparo kanang ba pin yo ya lam no yaki breu jonga ki kon Israel na Egypt henrei Moses uloong ha ublay ngadei ken manga bangan lech sha uparo bat ban wan ya lam no ki kon Israel na Egypt uloong nga ngan don rengkat bat pi bat kani kalong kadak na kabanta jung pi badai manga ubala pa ya pi endai pilawan ya lam ya ki breu na Egypt pinsamane ya ublay halor une ulum yaktin jong try Songo ya Samsi spa lai nombor nyau spa dai pulai nyau spa kendai pulai Sure.
Utrai don rain card bad P. Ka jing pule na ka gospel Bakhuid kat kum u Matthews. Ka buram hame ko try. Hakata ka por u Jisu la kren shai. Ngai ngu yeme kukpa ko try ka beneng bad ka kendeu. Naba melaburi ya ki e na ki bastad bad ki basian. Bad melapan pau ya ki ha ki khenlung ki khenna. Hoi kokpa. Naba kata kalong kamon basbon jongme. Ya ki e baro lapan kamti hanga dauk pa jonga. Bad omdon ubay tu ya u laitang ukpa. Bad omdon ubay tu ya ukpa laitang ukun. Bad gitu ha ki bau kun u ibet ban pan pau ya u. Ka gospel jong utrai. Ka jingiro yame ko Chris. Ko hanmen ko para ha u Jesus Christ. Ngiyos ngeo ka jingkot ka jonglei ya ki prophet hai ka jutang barem bat kumjuru ka jingkot ka jonglei ya ki sanran bat ki apostol ki jungu nabun ki jingkot ngiyos ngeo ba kito ki breu ki ba ublei ujit ki ba ublei ukhat kimlong kita ki bastat kimlong kita ki breu ki bahe ki bahan hanrei ki long ki breu ki baret ki breu ki batlot bat ngiyos ngeo ro kumjo Moses haba utra yublei ukhot yu banlong utau prophet jangu u penpau yalade ba umlong u babidor ngiyo u prophet Jeremiah rukumchu u penpau yalade ba ulong ubreu batulot ba umla bankit lane ban ba ya kata lengkor kumuta prophet habangi pej ha kajutang kabatmai kamaria rukumchu penpau ya kine kichu ki jing sngew ke jongka bakam long kata ke babid ban long ka kmi jong ublei ban ngiyo rukum jubaro ki apostol jong Jisu ki pen pau halade baki long ki bru ki batlot ban ngiyo ke jing em jong ki ban ngiyo ka jing long jong ki haswa bakin yo pediang ya kane ka jing khot ka jong utrai bat hadu menta mane habang ngiyo sngew ya ka jing kren jong ki bishop ki jongi lane ki lingdo ki runiam haka Sngi ka ba ki shajid lane ba ki shim ya ka lengkor jong ka jinglong runiam ka jungki ki penpau ya ka ne ka ju ka kentin ba ki prophet ha ki men barim bar kum juru kamaria bat ki sanran jong Jisu ki penpau ba ki long ki batlot ka ne ka jing penpau ka jongki ba ki long ki batlot kamdei ka jingtlot ka jungki habangi pusan dasisha habangi pe jelew ya ka jing em ka jungki kahika yang abade pi ko hanmen ko para utrai ukhot ya kibriu kiba umon omdei ka kamon ka jonga omdei ba manga ngakwa ba utrai ukhot hanrei utrai ujit yangi banlong kibriu ki jongu omdei tang kiruniam omdei tang ki father ki sister omdei tang ki bishop hanrei baro ngilong kinong but ki jong utrai baro ngilong kisanran ke jong trai dein matakdaw ngiru ngidei bandon ken kene ke jing sngew hakmat jong trai bangim long sisa kita kibriu kibabidor ban kit ne ban ba ya kading phna ke jung u lane ka lengkor ka baul pan kham ti yangi
kilet setelah ke pertai ban yalap ya gospel bat ban khod ya kibreu ban yo priang yo Jisu hak kerteng jungu hak baptisma Bakhuid ko hanmen ko para kane ka jing pau ka jungi hikmat ublei bangi long kibreu ki batlot omdai bangi kentaj ya kane ka jing khod ka jungu omdai bangi kentaj ya kane ka jing ai ka jungu ya kaneka jinglong bakerpang banlong kita ki senran lane banlong kita ki prophet ban kren ya ka kerteng jungu omdai ka jing kentaj ka jungi kan mau bahaya kane kamdai ka jing kentaj ka jungi hanrai ka dai ka jing ngu ka jungi hikmat jungu bangi long ki bru ki batlot topan khlan yanga lada manga ubriu bo bleu jit lada ma pi ong bangam long ubriu babit ban sim ya kaneka ya kaneka kam ka bamelai lada ngi kentai no ya ka ngi no ya ka kata ka dai ka jing kentaj ka basisha hanrai lada mangi ngi sim ya kaneka lengkor ka bau trai ulai bat ngi ngu dam hakmat jung uman kapor ngi pendam ya la ka jong kamon ngi pendam ya la ka jong ka kam ka bangile baro hakmat jung kadai ka jing sneu red ka jungi hakmat jung banga kloi ban sim kontrai ya kaneka kam ka bamel pan khamti yanga ban ngan le ken kat ka ba me kwa lane me mon bat kat ka ba me lamang na ka banta junga habangi la sim ya kaneka lengkor ko hanmen ko para kan mau bangi de ban IT telit lan yala de how try kumbangi yos ngeu u try u blei u khot ya u Moses haga gospel bamenta gasngi banlong uta prophet jungu banlong uta u nong panim yaki khon Israel but habau Moses ula peniang ya ka jingduna jungu ya ka jingtlot ka jungu badu IT ya kita ka jingtlot ka jungu hatrai da ka jing sngerit utrai upen khlan yu badu long shisha uta Richard barat ba ban penlai lu yaki khon jong blai nakiti jong kinong shun ban ngi kanuksa na kamaria tesoti kamai beneng junga bat jungpi maka rukum ju kumoong meni hak basdang jong ke jing khot ke jung blai ha ba ka yos ngau ya kana ke jing khot ke jung blai kasngau ba kamlong ka babit bat ka penpau ya kata henry kashimti ya kana ka lengkor ka bautrai u ay ka lane u khot ya ka ban kit ban ba bat ha ba kashim ya kana ka lengkor ka IT lut ya la de baru trai u blai u pen khlan ya ka ko hanmen ko para kane ka dei ka jingkhot ka jong trai yang abade pi ka jingpulek ban kong ban ka gospel rukum ju u Jisu ong u trai u blei u pen pau badu ai ya kane ka jingnang ka jingstat om ya ki to ki basarong om ya ki to ki ba don kata ka jingnang ka jingstat jong kane ka perthai henry ya ki briu ki balong kum ki khna ki khlong manga mapi ngidai balong kita ki khna ki khlong omlong haka jinglong breu ke jungi henry haka jinglong jungi hakmat jong ublai om kata ke jinglong khulung ke jinglong khna jong kamet ke junga ke jungpi henry kaman sim ke junga kadanut ke junga ka jinglong ke junga baro ke e ke bangadan haka ne kamet ke junga kum utau breu ubau bleu lakon ngadai balong ukhulung khna ubakloi ban pendem da ke jing sngaret hakmat jong ublai bado bakloi ban IT telit lan yala de haublai badu bukloi ban ong ba kotrai kat ka ba me ai ha ka jing im junga ngan sim ngan kit ngan ba ban ngan le ko han men ko para der mata ka daw ha ka ne ka sngi utrai u blai u khot yangi IT ya ka jing tlot jung pi how try IT ya ka jing duna jung pi how try IT lut ya ka e ka ba pi shem how try namar try unsa pan scam bat unsa pan yar unsa pan khlan ya ka jing tlot jung pi kam tame haba pishim ya ka lengkor jungu ban pan priang ya ka hima ke jungu ban ban ai ya ka ta ka kerteng jungu kres habaro ki breu ki ba phi kandu ha ke jing em jung pi ba man la ka sngi der mata ka daw ko han men ko para ha ka ne ka sngi kum Moses kum kamaria bat kum ki apostol token ngilong kita bes pen snguret yala de hakamon jong ublai and your Jesus Christ. Jinam la jinam, amen. Cho nghiền yang nghiền pla yala ka jong ka jinget nga nget au lei pa badan bor barok unong chao ka bedeng bat ka kendel
Padahal Jesus Christ ukun mamarwe jungu utrai jungi ya balapon naman sembakot ya balakana kamaria tesati ya balasha lebe o pintus pilatus la sanar pnai u layap balatep yu ulayar sikbayap hagas ngi kabalay lami pat ni kibayap ulaki usabneng usong sikamano blay pa badan bor nang cha wan pat ban bisyar gibe kibayap nangay how man sembakot hakabalang Catholic Bakhuid, hagajing salok rekod, hagajing map yukipop, hagajing mipat kada, but hagajing imbom jukut. Amen. Lai spa in your pop. Tuduai ko para baka jingknya junga ba jungpi kan long ba pedang hona khamadu blai pa badan bor baro To try yang jingkina di jungpi na ka banta ka jingiro ba borom ba karteng ka jungu ka jing man toy ni ba balang ba kho jungu baro ka we to pe je ke jing trwa jong ka balang ka baduai ko trai ba to ai ba en pedang iki na ka banta ka jing pan roi ya ka jing pan kho Jong ki bangai dau Chris utrai jongi amen utrai dan rengkat bat pi Gabat Piro. to kan te wela ki danot Kentu ki sau tong try. nang utrai blai jongi Kasam hok bat kate. da sha ka long ba shong hak bat ka badai ka dei ti jongi bat ka jing pen em yangi haman la ka por bat ka chaka banai ngu yemi ko kan rat ko pa bu khot ko blai badan bar bat bom jukut namar ha ker khot ki balam ki ba me la pen kantang yala dei ha Chris na ka banta ka hima bneng ka long ka badai hok ban yaro ya ga jing sumar sukher ba phla jong me da ka ba me khot byang ya ga jing long breu sha ga jing khot tan rai jong ka ban me wer ya ka ban mat hang ne ha prathei ya ga jin ai ki ba enyo ha ka prathei ba thamai bat kumta rengkat bat kekun hon jong ki angel bat kerukut ngi ro ya me ban ngi pan bana khlem sange Da sha melong bukot ko trai ka thame jong ka jing khoi baro
Namar kata ngi kerpat ya me to pen khoj pen kentang ya kene ki jing terwa jungi dag ba pha ya man sim jung me kum kam jer halor jung ki bakin kelalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jungi u Jesu Christ hakapor baladi no yu badala kamon snu bha ula priang ya ga jing sha shutom ula shim yokpu bad ka bai ngu ya me ula kedia ya u badalai hala kesenran u ong to shim batabam na kane pibaro namar kane kalong kamet junga ya ka ba NIT na kabanta jong pi ha kaju korkom enda lalaya bam bad ulashim miku kuri bad kbaingu biang yeme ulai hala kesenran u ong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong ko kuri jong kasnam chunga jong ga jutang batmai bad bom chukut ya ka ba en penmi na ka banta jong pi bad na ka banta ki babun na ka banta ka jingma pe ki pop to le ya kane ban kan mau yanga ka jingmaya jong ka jinge Namar kata ngi bapan menta ya ka jing yap bar ka jing mi pa jungu ngi terwa hame ko tra yuk pu jong ka jing em bat ya ku khuri jong ka jing pen em ngi dai ngoi dam namar mlanyew yangi ki ba bet ban yang hak ma jung me bat ban chakri ya me da ka bas ngew red ngi karpat ya me bangi ki ba yo ban ta ka mat bat ka sna mu kres ngi long ki ba lapani tali ka wei daw man sem ba khoj token mau ko try ya ka balang jong me ka bala priang hasatla ka pratei ba to penjana ya ka ha ga jing e rangkat badulio ukpa ba ko jingi uwal bad marwen u bishop jingi bad ba ro ki lengdo token mau ya i graceful marngar ishakri jong me ya ba mela khot shala de na kane ka pratei to ai ba mai ba yelong ko we ba du kun jong me ha ka jing yap kum ka jung u in long ka way ru badu ha ka jing mi pa jung u to kan maulem ru ya ki hanman ki para shen rang bat kan thei ki balayot ya da ka bakarman ya ka jing mi pat bad ya barro ki bala khlad no ha ka jing isne jong me to pdiang ya ki sha ka jing shai ka khmat jong me to isne yang i barro ngi karpat ya me baringkat bat ka maria the soti bakhoj ka kmi jong ublei ujesa bakhoj ukorem jongka ki apostol bakhoj bad barro kerukut ki belapen singo bahaya me pateng la pateng ngilong ki babet ban yo ban talem ha ga jing embom jukut bad begini ro bad pendan borom ye me daw kun jung me u Jesu Christ dau lembatu badhau kan long hame ubleu pa badan bor ha ga jing long ka wei jung men sim bakhoj ba ro ka borom ba ga jing ro chunom la chunom amen kumbala hukum yang i daw nong penem bat kumbla hikai ngi daktin blai ngi nod ba nong kok pa jung i wa habneng ka long ka bakhoj karteng jung me kanwan ka hima jung me ka long ka mon jung me ha ka kindeu ka ba habneng toai ngi mata ka jing bam jung i ka ba hala ka sngi patama yangi kerangkang jungi kumbang rogi mabi ke balas new yangi padwat yalam yangi sha ke jing pen shoy
Henry the Panlai Yangi Nag Basnew. To Panlai Yangi, Nikerpat ko try Naga Jings New Baro, Haga Jings Bun Jungme, to I Jingsuk Jingsanya Kisngi Jungi, Knangba, Daga Jingirapka Jingis Ne Jume, Nin like Barabor Nagapop, Bangin Yo Jingada, Naga Jing Jenjar Baro, Katba, Ni Dangap Kmelanti, Yaga Jinkerman Bakhuid, Bat Gajingwan Pat Jung Nong Panim Jungi, Uchi Sukres. Namar Kajung Me Kalong Kahima, Kajung Me Kabor Barkaburam, Jinom La Jinom. Kotrai Jesus Christ, me belong Haki Apostol Jung Me, Kajing Suk Ngayapi, Kajing Suk Junga Ngayapi. What page Yaki Pop Jungi, Henry Yakajing Jong Kabalang Jung Me, but Hagajing Spoon Jung Me, to Ayaka Yakajing Suk, but Jingatalik away. Katkum Kamon Jung Me, Mame Ubi Marbasan Shar, Jinom La Jinom. Amen. Kajing suku turai kedan barabor rengkat bat pi. Rengkat bat pi. Tong ini terwa ya kedak kajing suk iwe ha iwe pat. Kajing suk bat pi. Hakmi kunlang brod jong blay, hakmi ubakid no yaki pop jong partay. Suk yangi ki balasha khot, shakane ke jing kawai jong ukun lang brod. Ko kadrat ngam shong hok maman rung apo kayen ke junga, and reish ong tanatin kaman sim junga kan sakya i. Kamat bat kasnamo Chris kan ribet kanilamingi, shaka jing embom jukut. Amen.
Kok pau bahabeneng ai bagi jengit ke bamelai hangi au kun jung me Jesus Christ u han men jungi bat ka thliding jong ke jengit spon kan kelang hagdanut jungi dau men sem bakhoj kan kersubyang hangi ya ke jengkerman bala kerku nag benta ke jingwan kahima jung me ai bagi jungi e jung me kan pen kladur hangi saganong lo lengka bom jo song thaj ban bet ikisambai jong ke gospel tai bagi to kisambai ken pen kladur na sapo ya ke jaj pen reu bat ke pratai mariang barok away ha ke jikmelenti batikna ya ke beneng batmai bat ke pratai batmai bandai ki bo jung laweng no kaborom jung me kan tan shan junam tai bagi jungi e jung jubilee kan kersubyang hangi ki program jong ke jingkerman ya ke changnut ya ke tia jingkan shaw happening ai bakata ke ju ke jingai e kan pan sapyang ya ke jingkman ke jingsuk jong nong suspa jungi satla ka perthei same ko ble jungi bula kerku junam kan long ke boram bar ke jinga ro junam Amen. kok pa jungi ba happening kalong ke bakoi ya kerteng jume long kamon jume hak kendau kumba happening kerangkang jungai kumbang roki mapi belasne yangi ni nak belasne amen kublai kumaria kepada pegajungai utara dan batha belakar ko ya pana peneng kentai belakar ko ya sok po chong pau jisu kumaria bakho yokmi chong blai tuai nak bentar jungai kenong pop bentar pada kepor kejungai amen kaburam hau pa pada kun pada man sem bakhoj Amen. tongin yaduai haba ngilabam yasep ya kejin ai jong me ngi kerpat ko try bada kajing pan menta ya kejing maya uso jong kejing pan em unang roy hangi dau kris utrai jongi utrai don rain card bat pi ublei badan bor baro unkur khu ya pi ukpa badakon badaman sem bakhoj amen tolisuk ej basukri utrai da kejing em babha jong pi is ngu ya blei Laispa arpupra.